Khublei step ïa phi baroh paralok. Sa shisien pat ngi ïakynduh pat ha kane ka vlog. Mynta ngi la dep khreh, dep ïoh. Tang shiphang hi ngi ban leit noh, mynta ngi wat dih sha shuwa shiphang. Kane ka dei kata ka nongbah jong ka Nepal. Sha te la heh bha kane ka Kathmandu. Khriat ruh sngewkhriat hi. Peit, ne tota. Tota, tota. Ngi dang wad dih sha. Ei, shane sha dukan. Come on. Khriat nam. Khriat bha. Ta keiñ, itynnad bha. Te mynta ngi dang ap ka bam, order momo. At rit, te mynta shai. Ïa, ïa, ïa. Ïa, ïa. Ngi dang nang. Ani apun ïa nga kam ïoh. Mynta ngi la mih na jaka sah, ngi leit kai noh. Jaka ki jaka ba noh. Mynta ka kali. Speed, speed noh. La poi hangne ha jaka. Tang aïu kane ong, man. Ka dei ka jaka mandir. La ïoh tiket mynta, la ïoh rung shane shapoh. Kane tiket. Kane tiket. Te, ka jaka aïu mynne, Raman, kane? Kyrteng jaka. Oh, ya, ya. Shane shajrong. Peit ngi rung nangtu mynne. Best bha shane. Madu, kyrteng aïu mynne kane jaka? Pat tip kyrteng. Madu ruh pat tip kyrteng hana. Ta keiñ bun tang ïeit shrieh hi, hap peit bha hi da ïaid ruh tang ym ïaid bha pat. La kut. La kut. Ani best bha kane temple, itynnad bha. Peit, oh. Peit. Best, best bha. Tu nongshon dur. Shon noh. Te nongpost, Madu nongpost. Shon bha. Shon bha, shon bha, Rama. Yang tai Madu, teng rit. Oh, hangtu hai, hangtu, best bha tu. Shatu sha riat, shatu riat. Pyni beit katei, katei ka view shatei. Tu. Ama. Ïeng bha, action bha Madu. Ne peit pura, la thait ka leh bok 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 ne, la leit leh da ka block hangtei pat de. La shri peit don dur tat. Itei la post bha peit. Ismail. Te tu Raymond ruh peit la bun kam. Yes, yes. Ta peit ïa ta kita ki shri de peit kini bun. Ah, ni shri ki la ïun tei. Peit ki shri ki bli bun kam ha peit. Peit kini ki shri. Kini te ki shri. Peit te ki shri. Kine pynjied ksi. Ki shri ki pynjied ksi. Ki shri ki pynjied ksi iwei iwei. Te tu shri tu tu. Oh, dei bun kam ha. Peit pynwad ki ksi. Tai ka shnong Nepal sha tai bha. Ha ka shnong Kathmandu. Ki leh sih ha te ni ki shri shane ruh. Ani ni ni. Ki dei ban phong ha ki te ni ki shri. Ayo roi nai. Ayo. Roi haja. Oh, peit ka view shatei. Ah, ni rasa. Shatei. Shan bha. Photographer. To ngi dang ïa pose dur shuwa shaphang. Te sa pyni bad shibit mo. View ka shna. Ani ka jaka. Tenda da long pala. Peit ka view, peit, peit, peit. Stay. Peit, oh ni, tenda. Ang tu, oh ni, ka dei ka sor peit hi. Hap mareh hi, leit peit jaka. Namar shibit ym ïoh peit bun jaka re. Hap leh peit shaphang shaphang hi. Dei shah shyndur tei ruh shu rieh. Ba la shah shyndur. Bun tang shu rieh hangne. Dang peit bha ïohi. Hai. Ïeng bha Madu. Shuwa ban rung shapoh namar ym tip re shah ne ym shah, te ki ong shah na. Hap rung shatei. Peit don aïu shane. Good morning. Good morning. Ndir, peit. Oh, don kine ba ktah mo. Side. This is the wrong side, so Okay, okay. And the name of this temple, what? Sembhunath. Sembhunath. Yes. Sembhunath. Sembhunath. Okay. Okay, thank you. Say hi. Hi. Thank you. Peit biang shawei jaka. Ine i hello hi. I hello hi bye. Say hi. Say hi. Student can say hi. Ramon bat tai chuang. Shim, shim, shim. Hello, kumno? Ngi don ta shane sha. Te kan jaka kyrteng klet. Klet no. Tnat, tnat bha kan. Phi ruh la phi kwah ban ïa wan te. Phi lah ban ïa wan shane. Jngai bha kan. Mo, peit dei ruh tnat shadien mo. Stay. Peit kine ki jingdeng bun bha. Jingdeng riam dkhar. Oi. Peit. Bun bha ki ïa die ïa die. Best bha kane ka temple, tnat bha. Sorry. La heh thikna. Peit. Shon bha. Hangne napoh temple. Te ngi mut ïaid noh shawei jaka. Kane temple tnat bha. Ngi rung nangne mane sha tu sha. Dei. Lale biang say hi. To nga sa pyni ïa phi shawei jaka. Okay, nangne pat bye bye. La poi hangne awei jaka mynta. Leit peit kai. Shillong ni jaka? Shillong, Meghalaya. Assam. Lemon la ïoh kiah na em. Assam, Assam. Jaka ki ong hana bym shah re ban shyndur tang ba ki bun ba ïa shyndur. Te ngim tip re ngi ruh namar kiba bun kiba dang ïaleh niam hi hangne jaka. Ki shatu ruh. Namar ki ong kim shah re tang na kiwei wei ki jait niam. Mang shi ruh. Ki paro. Nangne na jaka mandir kawei. Ym da shah than re ban shyndur ei hangne jaka te ngin hap mih kloi noh mar man ma. Kane ka jingbatai ki. Oh, dei ka jaka jong ki Buddha. Dei Bhutnath Temple jong ki Buddha. Thait mo, Ramon mo, shu peit temple beit mo. Tabat kane, kit king. Hap shuwa, buh shuwa, shyndur shuwa tok. Peit kane jaka. Ka heh bha kane mandir. Mih noh nangne. Ka dep peit hi kane ka Buddha temple. Oh, bun briew palat. Nalor ba ka shit. Ya, ya. Ya, cross state te, shiliang te. Oh, bun kali palat la. Biang hapoh kali la thait shu leit peit tang ki mandir, mandir, mandir. La katno tylli mandir la, ar tylli mo. Ar lai tylli mandir mo. Lai tylli ki mandir. Thait la kwah leit noh shawei shawei ta bym dei da ki mandir. Thngan la thngan, shiphang hi leit bam ja noh trai. Dei katu ka wah kaba ïa shoh ïa i tu por ba ïa khih.